Kini ke All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan li jana kimat bakongsan jong ka khubor. Ki jela bat Union Territory ki dan kam ban penkre ya ki jeng pentri kam ya ki war room bante ala kam biang por ya ki jeng sapriang ki jeng pang COVID-19 ong katnat ka kot ka kya jong sarkar India. On kmi bnia ka sarkar Meghalaya ya ki jeng terwa ban thau su ya ki blok ha ka jela. Hadian bala ringkiang kendet por, yo aslap biang ka jela Meghalaya, nang kiyo ka jeng kriat. Bad on penlong limpung peni kelung katnat social welfare ha ukla lengkot jong usnem ubanwan. Haswa bingi ya ceki kubor ki babnya. Mini pasha ceki ni ki jeng penbena. Kari India kala tahu history haba kala lawan aye palat shispa klur tuli ki dawai tika COVID-19 hagari. Ka All India Radio ka aiburam me barok ki doktor ki nurse ki ki nong tre ki bakmat hagani ki benta batru ye barok ki bela depsin ya kani ketika ka bela penla ye kari ban kenjo sha uni mau mer. Wala kari kala la ban kenjo sha uni mau jam jo jing tika COVID ka All India Radio ka maham ye barok ki nong sngap bagat ma persha ya u COVID kampat kun. Kumta ka kentu ipi baro ba pen let ban ai tika no kloe ladi ba diarap le mikiweru ba kinyo ekani ketika hangani ayom lek men so bhaban bot ye kini kilai tidi kindon basuk ban le kata deng mas pikir ban le khoj ye ka khmat bai kiti bat kiar paji ni kiwe para brio da armita nak banta ki jingtip ba ki jinglam lenti ha ka bai de ba COVID-19 phone how national helpline number not iwe arlai khanda new pranot sound real lani hau iwe not new sun u helpline number jong Meghalaya u de iwe not pra but u iwe not new not kani kalong sakawe jing penbena ha ka jing ko kentip azadi ka Amrit Mahotsav India at 75 quiz but ka AIR news chalong kani kalong ka jing kali minta kata yo u unong yele latlut u balapan sa priang ya ka slogan Inqilab Zindabad ngan ong biang jingkeli u unong ile latlut u bala pensa priang ye ke slogan Inqilab Zindabad pa iki jubab ki jongpi lengkat bak kerteng bak address ke bapura jongpi lemba ke ni ke email address ddornu@gmail.com lani pila aruban pa da ka WhatsApp ha uni number khandai lai hnriu san khandai iwe nyo khandai ya ka kerteng inang job on sa penbenah ke bentawan wan jong ka Amrit Mahotsav quiz bat ka AIR news ka jingpili ni chintayo ka long nong ila latlut ubala ay ya ka jingkot Delhi chalo ka jubab badai ka long Netaji Subhash Chandra Bose ngila yo pedang ya bun tili ki jubab ni kinong sap ki jongi bat inang job ide M Panwar na Upper New Colony lat khra shalong East Khasias District. Mentang ini pai segi kubor ki babnya. Katnat ka kot kya jong sarkar India kala ai jingmut ye ki jela ba ki Union Territory bakin pen kre ye ki jing trikam jong ki war room. Ki belam ki jaka ai jing tip bat ai jing sumari ki ba yo ye ki jing pang COVID. Bat ru ba ki de ben shimkhia ban kmi ba ki jing trikam hak ni ki benta kin ya chaprang ha ki district ba ki shnong ki thao. Haka City bela tho do secretary jong katnat health and family welfare jong ko sarkar pdeng Rajesh Bhushan shaka ki jela bat shaki Union Territory ulo ong ba ki sinjam ki bedan kam ban shim ha ki district ba ki shinong ki thau ki kunthop ru ya ka jingye I jingai ka ba kham khrau ka jinglung jingkhen bat ban shim ye ki rai ki ba biang bat ki ba khlan bat ru ban te la kam biang por da ki kendon ki ba perking la batha ru ye ki jela ban ya kmik nia klem da put ya ka jing ken ka jing kibri ki ba shakta ka jing pang COVID-19 bat ya ka jing sapriang jong ni ka jing pang kat kum ki than bat ki jaka menteri ramba ka Meghalaya au Conrad ke sangma lo ong ba ka sarkar jela kan kmik bnia ya ki jing terwa ban thau su ya ki blok ha ka jela ya ka ni ula keren haba jubab alor ka jing kali ka ba ide bat ka jing dawa ban thau ya ka blok ka bathmai halung snong East Giantess District halor ka rai ka bala ai da ka dorbar cabinet ban pen kun ria no ya ka clear ria block saka snong mapung ka dorbar cabinet jong sarkar Meghalaya kala ajing menjeru halor ka jing pen kala ya ki kendon jong ka an Meghalaya Fiscal Responsibility and Budget Management Act
MFR BMA arajar rio palat sispa live kundai klur kidawai tika covid la depan ai hakari India kat adu mentah lembaga nationwide vaccination drive kat adu mentah ki bidang don pedeng kejing sya asumana kejing pang covid-19 hari India kidan new prajar sispa kandai phomut bat kejing ken ki bakot mentah kalong kandai phupra point salmot na sispa Hameghalia nem kesmi sesangut kibriu ki leyu atmai kejing pang covid bat shimdan ki bayap bat mentah ki berang don ye kini kejingpang Hameghalia ki don nyau pun nyawut kat sanut ki beriu ki lakot na kini kejingpang nem kesngi kebala kenti kejing ken jong baro ki belakot na kini kejingpang kat hadu mentah ha kejela syaka prapu lai hajar arspa shipongut kini ke kubor kawan sepina ke All India Radio Shillong Hadin ke jengring kiang ke bakendiat por ke jelak layu slap biang sasisen ha ke bau slap ulahap nadu nem kesngi kat kum ke kubor nagat nat IMD ke ongba kat tugat ni hijaka ha ke jela Arunachal Pradesh Assam Meghalaya Nagaland Manipur Mizoram bat Tripura kila aban yo slap hakikat tugat ni hijaka nadu ke si baar hadu ke si thoding kata nadu ke arpuwei hadu ke arpu sautri uno pra Naluar kejing hap selam katnat IMD kalau ongru bahkan dan kejing ter pria hakikat tu ni kijaka hakasi baar bat kasngi balang kat tu kat ni kijaka Hameghalia kila yo slap bejor rengkat bat kejing hap pria nim kasngi kabala penhiar arsut ya kejing saat jong kemariang ka Office Director of Social Welfare jong Sarkar Meghalaya ka pentip ba katnat social welfare da ka jingi trelang bat kitnat sarkar ki badan jingi dei ba kani katnat trekam kin penlong ye ka jingi ko pen inam ye ki klung bat ki khna rit ki ba koi bakya ka balatip ka swastha balak balika spardha ne healthy child competition ka balong ka jingi lapat ba kabaya keleng kari ban kenti gijing ko jingkia ba gijing yo bam te met jong ki khna ki ban rius nem sapo ha ka ba on thau ye ka ngan ong biang ha ka ba on thau ye ka rinyang bat ye ka jingkia ka jong ki ya kini gijing kop on penong nadu ka pratrik hadu ka khat sau trik ubenai kelaleng kot arajat arpuar baro kinong isimenta kin yo ye ka healthy child certificate ka balong ka sernat pensisha ye ka jingko jingkia je khna nagatnat women and child development jong ka sarkar India hakarai ka balasim da ka dorbar cabinet jong ka jela kala ajung menjur ye ka jingturwa banpan ye ka ram ka ba shijar sans pa klur tengka hapo kan nabat infrastructure development assistance ni ka naida bat ka Meghalaya ka de ka jela ka ba ar hadin ka Assam ban yo ya ka ni ka ram na pedeng ki jela jong ka than stela mi Umantri ramba konrat sang mau loong ba ka sarkar Meghalaya ka labo ya ka jingturwa na ka nabat ban yo ya ka ni ka pisa ka ba khat san spa klur tengka bat loong ba menta ya ka ni ka jingdon kam on pas ka nabat bakan ai ya ka jingmenjur ka ba khadu bat bakan pelat ya ka te ka pisa sa ka sarkar jela ya ka Meghalaya homestay scheme kabaka sarkar jela ka bu thong ban thau ya sanspatli ki ying basa ye ki nong sangkai perthe la pli biang da umantri ramba ka jela konrat ki sangma haba ajing kran ha ka jingelang pli usangma ula pen kan mau ba yak ni scheme la sandur haus nam arajar pra hendrai minta ka sarkar la sandur thmai ye ka da ka mang pisa ka bathmai ba da ka bakentiu ba khampan ba ye ki lat kinti ban pensuk ye ka lekawan ba ye ka sa ka song nadu na tenrai Umantri ramba loong ba na kabentaki yang sa basaha jong ka sarkar ngan ong biang ye katu umantri ramba loong ba na kabentaki yang sa basaha ka sarkar kan mang sampho na ka shispa ka jinglut na kabentaki homestay ha ki jakasor bad new pusan na ka shispa na kabentaki tu ki ba ha ki thanong gundong ka ba ka pisa kan kot sha ka shipholak pingka ya ka wei yang masa usama udah ong ba kani ka scheme kan yarap ban kentiu ya ka yo ka kot jong pat ba bat kan pelak ru ban penbiang ya ki jing dan kam ha ka liang ka jungok ka perthei ka bala nang ki menta ka Emily jo ka ampati kamiani di shira ka lapli ya ka yeng mani ka batmai jong ka balang Catholic ha ka snong new Chandan para ha Southwest Garo Hills district ka bala ai ka tenga St James and John Chapel
ki paringe jong ni kasnang ki la yo ya kani ga yeng mani hadien ka jing ap miling ti ga slam ba balate ya ka ban pensa kan mau ki dikhat ki bala khala no jong ka long yeng ko tup no la kar khu yeng ni mani do Reverend Andrew R Marak DD Bishop jong ka tura ka to ni ko khubor la kot ka bala wan shopina ko All India Radio Shillong